Ha kawei na ki jingjia kaba pynpar ñiangkhriat bad ka la pynkyndiat ïa kiba bun, kawei ka longkmie kaba don duna ki dkhot met la kynnoh ba ka la shah bat bor da ki kynhun ha Agartala, ha kaba u kurim jong ka u la shah kynnoh ba u dei uwei na pdeng kine kiba leh ïa kane ka kam bymman. Bad hadien ki pulit ki la kem noh ïa u. Une u tnga uba la shah kynnoh ba leh ïa kane ka kam bymman la tip kyrteng kum u Subrata Dey, uba shong ba sah ha Jujendra Nagar. Katkum ka rwok khubor na ki pulit la ïathuh ba ha ka sngi Balang ki pulit ki la ïoh kem ïa u Subrata Dey bad ki dang pynlong ki jingthwet bajur bha ban kem sa kiwei pat ki san ngut kiba la suba kiba ïadon kti lang ban leh ïa kane ka kam bymman. Shuh shuh ki pulit ki la ïathuh ba 14 tarik mynta u bnai Lber ki la register ïa ka mukotduma halor ka jingshah bat bor da kynhun bad ki la kem ïa uwei u briew haduh mynta. Une u briew uba la shah kem u dei u tnga jong ka lanot bad ryngkat ki paralok u la leh ïa katei ka kam bymman. Katkum ki khaitphot la ong ba une u Subrata Dey u shong u sah ha ïing kiaw bad kane ka jingjia ka la jia ka sngi Thohdieng ba la dep, ha ka por ba u kthaw bad ka kiaw jong u kim don sati ha ïing bad ha ka jingshongshit kiad ma u lem bad ki paralok ki la leh ïa kane ka kam. Pulit ki la register case ïa ka kyrteng jong ki hynriew ngut kiba shah kynnoh ha katei ka jingjia bad ki dang pynlong ka jingthwet bajur ïa ki san ngut kiba dang lait na ka kti jong ki pulit. Bad ka jingtohkit halor kane ka dang ïaid mynta, la ong tyllong khubor.